Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Urang ba snong jong snong sarang uba mebet nongrum lembat kinong kitkam jong ka Village Natural Resource Management Committee kiba kentop ya ka kong ti jerwa bat ya udukot uba wan sius senrem hakan riu teri uno pra arajar arpuai kila wan chakmat ban pensyai helor ka jingkeno jong ka longging uba Andreas Lamarai bat ukhun jong uba Victor jerwa kadai ka jingkeno ka bom don nongrim satya ha ka jinga kren ba ka Batisi TV uba mebet nongrum ulaong ba ka dorba snong sarang kamshim lale donbor ban set lani ban khangdam ya katulong na ka jaka jong ba Andreas Lamarai Henry yakani ka project la pentre da ka jing menjer lang jong baro kinong snong lembat ka yeng kasem jong ba Andreas Lamarai ha ka juga por kini noi lam jong snong sarang kilapan pauru ya ka jing lengo ba ha ka pasdang nakaliang jong yeng kasem uba Andreas Lamarai Henry kimshim la persya ruem ha ka por balas dang banden ya ko nakabenta ban pentri kam ya ka project sam ling ba ka Jal Jeevan Mission Henry ka jing ujor kalong tat hadian ondala depsna ya kini ka project ka jingol hidup jangan ka por pelong ban pensya lo ka jimi ki ka por ha ki social media dekat Batisi TV sepang kajung sya no junga hakina berkesan juga nak yang ngersem ba Andreas Lamarai ibadai jinang sebesar berkesan besar persya yang aku berubah senang halor kajing kena juki bangala tambor ya kasen syar kadang apa kesenang kata junga ni bo besar debai dei berkeni kemat nak kalian junga aku berubah senang besar ngawan ban pensyai khmat kani kala patai khubur kum si benta ban pensyai kai ba kum jur ya ki papet pasngat ya kani khubur halor katu ka jingir so juki ya khubur kabala mi ha ka sitrik ubna ba khatar arajar arwe kabala keno ya ka jingna don ba denga te henry ha kaliang juga kumur ba sino bala jusun syar ka sino sarang nakapor sa kapor muta adon lagi nrisnam nyosnam ngalapan ya yang sinam katau daga jingbet jingrenti kabay didur bat kasensya daga benta ka imlang kasalang jong pat nang siksinam jong sinam iber kawai te ngawan hang ne ban pensyai katkum katu ka kubor ka kami kabala ong lani kentho yang akum urang wasinam ba ngalale don bor dah kabar kini ia kata ketolong jong iba Andreas Lamarai engkau bat kun tinggi iba Victor Jawa dah gue ni begini kapang kam cumlong sisa kumba bila kata hak ketuga kabor kepada kami lalu banding kong bersedang hai kan ika jaga nirayo hai ika skim keba la sanction ni la boka klaim project kemudian ka basin department te hadir bagi laya yo ikani tingtrai tingilaya persang mentrai da kabor susulang da kajing yo jengmur lang kajing ai jengmur lang jeng pe ba sing ban po ik project ha ketika clash nang juga sinang salam te hadir kata kamu nilai trai lang ban ki hiru na kaliang yang kasem ki dei lang ki membar ki khot jeng kada bar sinang ki lai sim lang hai abani trai kata baro ki jing kam ban bib biang na kata ketiki kam penroi apa kesenang kata khantam nak benta kajing mentoi kham jong upai ba su senang hi berkobai tena kalian jong ar wa senang apa sya syuru hangni ha ka bai dai bat kaskim kabala nila ai unusi nak kalian juga bar senang syakatanat PhD department ha ka bai dai ban penyo ombam di lembaga neka Swatch Bharat Mission, lembaga Jal Jeevan Mission, nak benta ban penyo hayang baru kirim pergi yang jauh, nak senang apa senang sarang hi berkawai. Dah akan dikapur naslo ban ban karpa, ba kum kinak senang habadon kanu kanu kajing wan berbor sekamit kajing akran
ni pediang supaya pi nakabenta kani kajinga selok nakabenta kapit kebiang kasuk kasan man kan thau dak sneu shabar nakador barsno hanre ni khat ni were pi nakapos kapor hanre ha kata kajing khat jing wer jingi pi kumbang ila nakapos kapor re hikleman ban syakame dengan jia kran hanre pila pai ban daga FIR sya kamera opus tadin ba pai sya kamera opus daga FIR dengi nagalang gaslong ngelayo ka kebon lagi incap hapo ka kamera opus beladon ka FIR ka balapai pi urang gaslong haga bede bat ketika bede bat kade hadin ba ladap sitio artio kamut lalap ban balapan prai ketika pai hapo katulong berhadin nang tang la ai ka jingtip syaga kamera PIC habede ban insya Allah tu habede bat jingsa pra jung ketika pai hapo ketika tulong hadin nang ta kaladon saka jingkhot da kalian jungka jangki absar chat ke beri insya Allah ketika kamera PIC kantam ya salangat iba de iba pai insya Allah tu lekeren yangi lakhat yangi bala shiming statement ru nakabenta ban ai kata ka jengmut yangi kumkinang sang sinong bangi de banyak penbaik sinong athau man ya ra daga jengmut ka ba penlemur ba sinong athau nakabenta kasuk kasan kantam nang ta ka bit ka biang jong umbam di ka bede ba ka jing nong jong ilong yeng ko kadar sinong hari nak kalian jengki hadin bala ai kata nakalian yencha irong sawanra ka khobor hadin bawra ka khobor senis tanap nakalong hakan kalau berkur hari nakalian jengki ni kami ay kendo bat isi membar kale ka ST committee jeng ada barsenang sarap te kila senap ka senap untuk dah bakado hadin ba ka senam sarang kalader bantan ko berlaya di kembaka tu kat nepor ketika nakalian jang kinang senong kila kemen namar ba kila yo ombam di kat kan ke pertai ke ba kedu khantam ni am saram ngelong senang badang sadin kinang don si bon ke jingdula ke ba bebet biang ha bede bede emang salam khantam ko ombam di hakan ke por masngo ban ongru ba ngakat padu nakabenta kasuk kasanhi berkawai nak mentak ki khod ke hajar dan ni jong da basnong sarang kamut banyawer yapi banwan ke kami jinga kren ya kata ke kepala senaru mila senahi ka jaka jong kasnong kepada hak ka jaka kepala ngap hak ka jingsa jong da basnong sarang kantam lebu klau kentang dan klau ke bangi pendon kam hakar pamba penek persa ikiding gese kantam eru ban pendio ai ketulung lemba kasnong kathau hi kumbalong menta ngimdon ketulung ke babiang na kuntak kasnong kathau re lemba ka jingne persa jingi ke mariang dan ni snai kilap jingarap na kuntak sarkar panwara kata ka kawa ke babiang na kuntak pai ba na snong bre ko we tenan yang jungah ni kepor aku apa ni tu ni hadu baka snong keladep ban ai ke NOC syaka department PHC tenaga kalian ka PHC department lu ke lek kan bala ban pendep ikiti kam kamwa ban penbit penbiang na kam ta kipat yang senang hiber away kendiat ru ka bay day betan ni na kalian juga akarpat ya kibar badipai na kam ta kan ban yarap lem ban penbit na kam ta kan ni na kam ta kasuk kasaji ke jongi kum kinyak senang thau hak po senong sadang hi berapa way dengan nomdan sibuan ki kentin ki berkeran hani kapor tang ini kentin kalian habis ada apa persia jengki ban ya kan ko belum kadon ka jeka ka jong i ka ba as sispa mitar tang kamut kadon sia ka way ka jeka ka ba dei ka jeka jong ki wi ki beri ka basang basa sesinau hadin nanta kasadon kasuluk ludi hadin suluk ludi kasadon kata ka penthor ke joki mentang te kala long no ba ipung do kha bare hari kum ga jing dawa joki bagi dawa mentang ki ong ban ai no si yangi ya kata ka tengok tenak kalian ka sinong ai no si kum do nambar ba ka jaka joki ka don masih sepak macar tam la don si ada jaka
jongki wei ki prismen te ha ka bete me kane tena kalian juga dapat senang ko kani ka cakap ke bagi sna la ne ni train apa ka cakap senang ni si bentang ni de ban yo ka jing mentoi hi ne ka benta ki pa ba senang kham tam ya tang ya ka ta ka umbam ti te na ka pos pon ni ji ekran hero ba ni siap pai ada kalong sia ka jing ekran ka be mat mat kembut ba ta ka basuk basai te ni la kalian ka senang ngila hi ban thut ka no ka lat ka lenti bật biang lẽ xe nak benta jong kiro ikan undai tang ong man sibit sibiang tak sino rai nak kalian jongi pan isngau ba katai ka bala sina kamu nado pasdang ru kanum dan ni kanu kanora kiro kede ki wei ki bala don lang apa ka isi membar jong ada barsino nak ba ni tip lang hi lai trai lang hi ka kali ru ikit tiar da kali ka ba nak ing asam ki ta juga rai ka ba solo ngo kalong ba kim tre su ban kren nei to ki ong ban su wen be ti ka lai pai na ka tika jaga ka ba la de ban tre bat ba e na be kum to ma ka tu ka ka dei ka jong ni te na ka liang jong ni sino tak mo kum mun na ma ba ka en sing ya de a sha ya si hak be dei be te ka skim bar ji sha ni long ka ton at li pon ya ka ta jaga ni sina ka we na ka diang ba ka we na ma dengan di ong ka ka ba la tam hay na te ka jingmut jangi ngi sim tang ka pen piang thek na ka ta ji dun ka ka sino ka tam ka ba lai i kan ham no be hak ta ka ba don na ma ka no sha thi shorum i kan dio lang ka ta ba sa ka hane am ki kim piang hay ka ta ban sim si pan ar pon ru ka de be tak man su ben be mar do ri te ka ji ta na ka jaga na ka lang sino de mut ba kan ni ke jingdon juga bawa ru dan tanglai tendi juga ke ba dan kata ka kelong ke bentar ba sen dan kemun ka dan ka wei ka karaviti so sebat ka wei ka pompeng te ha ban ka ba ar ka de kata ka tolong ka ba mi ke de ka jingdon ta menta te kum si menta ka jingmenta jing da barsenong ka long ba ban sim te ka nomor ban pendap lang ya bat ka te ka tolong ka bawan dan te senang ban kan siu kan dia ha ka we ka to khana mana te ka to ka la ban kot ini ka to ka bangisa ni ông ka khri sino ka ba ni don ku ba lai ko a lai ku sani te na ka be de kan ni ka ikar sani ba ba ki ba na sino namar bana tu sedang ka ba ki khamla ban yo ai ta ka jing hun nang ba ka jing kini ki trayeng kamun hani ka por na kalian jonga ru sinong lu mala kuran hi ka ru sinong ni le no na ka benta ni tena kalian ru sinong haba pila ya dap ni ya di ngadu sedang kemun kani ka ni ayo ban bam par ki bai ba na sinong ha ka pai dei bet kani kemun na kalian pai ba si benta ka la so komen si sia na benta ni la yo kani ka te re benta ka ja da kumni tena kalian jonga ka mo sinong tena sibo ka jing karpat nak benta hipo ke badai pek ban warra lem ban shop lem dan le ban sim khia lem nak benta tadi ke jing ka ba ngi bendu kham tam hasil ka thau ni te nak lem jong ha along ka we ka long ka me bat ka we nak khot jong ka BRMC nak ne hi ka project no ka project ka ba wan ban pene pensa ya ka maria te kumbala sedang nadu ba sedang ngehe kum ke khot jong ka BRMC rengkat bat ke khot komiti jong ka snom rengkat bat ka dor bar snom da ka we ge jengmut ngilarai ban snai ka ta ka chek dam ban pene pensa ka ta ka ta ka tolong ro ba de he na ka jaka jong ka snom klem da de jong ke riu shimet te ta adu ka ta por ba ngi kum ke dor bar sno kum ki khot jong ka BRMC ki khot ke komiti da ke jinga stu jingmot ki pai ba nong song sno he baro ilala ban pentre ya kataga jaka ban pene persa ya ko umbam undi oke tu ki trai yeng ki ba ki wan ban penwit yang ni hadien bala deblut na dong sedong ban tre ban kata ban penbiang bat ban sa mi kita ki ro ngila yo e ban bam na te ke tolong te ki ba kam de ke jong ke snong ke de ke jong ki long yen ke ba sima
te hakajuk kapor ki kwa he kum ka kwat jing pen sisa ba ka sinong kala ai ya ki ya kata tolong Henry ki kat kum ka dorbar sinong ka bangi kum ki reu kun ther ki song dorbar reng kat langbat ki khot komiti jong ka dorbar sinong i klem yo i klem ai kata ka jing pen sisa ba ka dei ka tolong jong ki Bat nginom la hiro ban agreement na ka benta ka lum sinong sya ki riu simen na ka ta ka daw kisngu bu kho kisngu wet ba le se la da ka ne ko ka la ya no sya ki nong song sinong sya ki long gieng kin sa du no e ka ta ka ka ba ha sya ka ta ka nan ne ka pung do kha jong ki ngim tip ba ka ta ka ne ka leng kha ka ba jong ki ka he ka rin Henry kat kum ka jing e jong ki nong song sinong ka dei ka barit bat ka bayai leng ba sapo jong ka PWD kata ka tolong shaning ka don hatrai jong ulum se kenjeng ka bedei hi ulum jong ka sinong ka tolong jong ka sinong tenga pen pa hong ne ba da ka jing sneu khia ka men sem ba gine ki longieng ki don hi kita ka dokot komiti rengkat ukpa jong Victor udon haga dokot BRMC tengi trelang rengkat ban hi ulai jalam sakata ke jaka ban tre ban sedang ya kam klem da don kata ke jing ong bakane gede ke jaka jonga kane gede ke tolong ke jonga nganam la ban sya la ne nganam la ban batai ya kan ya phi sia ki nong sok snong ban snai ke ke chek dam ban pene sa te klem ujor ya kata uyalam da basuk mensem tat adu anda la dep la bam la di nong song snong kan sami pat kum kini ki jing penwit na benta ki pat bat ka weiru da ki jing tho ba orang ba snong jongi de bobie nga penrem si sai kan ni haka jingkren jonga menta wala da ubie u kelut umatla na ne ulong kum no ki pai ba nong song snong ni senia nomor 3 hong ya la kam kat ka bau yo e ki skim penroi penman ka ba ai jing im ya ki pai ba no song snong udah sam ya ki kum ki khot komiti ka dor bar snong swaban le ino kam ibarit tamro udah pensai ki pai ba udah ong long nem long ko pai ba ka ta ga skim ni yo ban pentre snong ba phin yo kambela bat kan sup ya phi ba ya ki khon jongi de na kalem jonga te nga nom don e ban pen sai te tam kata he ba maki kum ki long gieng ru ki ba persya ya kesnong menta ki don he kita ki dukhat ha po jonga komiti na kata kada ong ba kineru ki de ki nong song snong Henry ki ba persya pa ru de maki he ha ka ban kom ki ko ngo haga komiti haga dorbar andala de be kam maki ki ba persya ya ga dorbar snong bat ka we pat ba ki nyoben ya orang ba snong ba bi kane ki jing nyoben jong nga kan tho ba nga pensai hang ne ba kim dei ban ujor da ka jing nyo la ne ta mat yong ya no haba ki ya kendu ya ki kam jing na ga yang ka yen na ga yang ka snong kita ban wan sya ka office jong snong ban ya kren ban ya sutu jemut swa man ra sya ka FIR lane ban that rong ya ka snong wala ka long kum na kum do isnong te isnong ibang im ba ka snong ka long kum ka yen ka kami la dan le bla chano ro ka snong ka de ka yen jong ki mi pa jongi ni la wan phai biang sha ka henre la da ki that rong da kum ne pan kalong yang kum ki nong song snong ka ba pen thang ka ba pen susi bangi kum ki nong song snong nginom la ban phai khmat seke ki ba ben ya ka snong la jong ha na lor ba man chwa ki ya chim ya ta ka ka snong kam pat yo e ki ne ki jingerap ki lat jingerap ma ka ta go tolong nginom la ban den da ga jing ya tre jong ka snong kat bom pat yo e ki ne ki skim ban sna ban den ban le phai ka ko ka tu kum ta ka lai mon te kinong snong kin hap ya kit da ukheu ban le tong sawa sapung ka sebadon te maki ki yo pen dum kam ya ka te ki wan phai sa ka snong
tip hakano ko rupam ngem la ban tip ba ki ong ba la don kata ke jing tho na ga benta ke ti ko kat ba ha hangi kum kinong song song pat ngem la ta ban don kata ke jing tho ba ngela ai ki kum ke jing pen si sha ba ka ke de ki jong ki henry kat kum ke jing tip jongi ba ke te ko kat bom pat pen don kam kinong song song ki la an pen don kam anda la pen don kam da kinong song song ban ai kata ko ha yang te makiru ki dei ki nong song song ki yo ai ki jing to ina ka te kum ta kan klem da don ki jing tho kum da don ki jing pen si sha maki pat ki la thau ne tip ki yo na e ki ta ki jing tho ba la pen si sha ba ong ba dei ki jong ki ka ki dei jong ki snong ka jakaro jong ki snong nginam la an ai agreement ya agreement na ka jaka snong te na ka liang junga kum unong yalam ban tre ya ka te jaka te kila bo hidaka nika komiti bang ante ban pej ya kete jaka te habas dang jong ni ka jing tre te kumka komiti BR musim te kila ya dakawe ka jumut kila ya rai ba ngin lek ha kete jaka ban pungko chua ban ti kete te kumta ngila ya lek ha ka we ka stem bat kunju hi ba Victor la lek lang hi lai tre lang ka te jaka te kam don ka ai mo te ka yai be kam ta ter ti tre te bak juro apa ban pen poi pat ki te gitiaran te tengiu i ba kasurok kampat long te kam ta ka snong ka larai da ka we hi ka jimut ba ngin yami do snong ba tre ki te surong tingilai tre ki te surong pan poi hadu ai ta i jaka ba mi dei ban tre ba te ban yo ban kit kitiar gitar te ta ndala dep te mo uru ang ta don lang hi te ha kata ka por bangila dep pat ban tre ke te ga jaka ke te surong te kumta ngila pha kin ban kit ki mau ki siap ki kumta ter simen na ron te tang kata hi ke li jung u hi ka ba ban bu ya kita kitiar baro ban pendep kinatang hi baro tinggalai tre yang te kat bang padep bidang ya tre kumta na kaying jong kiru kiyawan lang hi ki khon jong ba Andreas lamarai mo khon khadu ba kumju persayong u ba Victor te kilawan meni tre lang ka te jaka ngalai tre lang ka te jaka hadu bandadep jong ka te ka jing tre te kam simdon ka ke jing ujor na ka liang jong ki ndrei ki yaj be ka te jing tre hadu bandadep te kalong pat ka ba lengo kain bat ka amla pantip ke bat ka jemut kumpanong ba enda ngila dep ye kate jing tre te kalami kain kata ka keten ka ba ki ong de ban ai agreement ye kate ka tengi kumno ngila ban ai agreement ya ka jaka jong sino hakiri simen te ka don kain kata ka jing hangi reini ka dorbar hi kamla ban ai tinamar ka dorbar kamla ban ai kata tiga mi kain kini kejing le kumne te ba ka le ni batno ka wan rai kata kejing sno si kenya ka sino thao ban chu thak bor mo ban te ki ai da FIR ini ta re ban ye krem ki ngimla su ban thu mar ki su ong be ba dei ban weng be kini te ni sem kejing kenya ni te ba hadu kan ne pan that kubor long ya ngi kisno ngi don hi ka jing kata te man kiru ki de hi ki no kisno ki de hi ki be tre lang hi ha kisno bro si kata te ta hadu mata ba kan ne kala long kum ne te mki ki la le ne ngi la chu ya ba khat kam no mengi te ki ru kam long chu i ken ban ya ba khat lang i ka kam mo masuk ong kita te ngar ngom dan hisbun keten rengam la ban kren sabar jong kani ka ba mki ki kren reng su yu thu tai ke e ba ngala de ban le ngala de ban penin ya ji ki kam ha te ki jaka kam don ke ru ke jing ubit ka ya be i na do stang rangkar ka berki